Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kynnoh Trip Integrated Territorial Organization haka upusan untuk lebih arah jarak punril kalau George Chief Conservator of Forestry kejela dah kebekin turu bude benshimkia mardor yake jing Pynkheiñ jong Riangdo Veneer Private Limited yake Kyndon ya da mariang bat Kynnoh ru bakani ke karkhana kala Pynkheiñ ru yake bun Kyndon kat kum gejenap jong keseng haga jenet jurip dangshen ya kani ke karkhana Meghalaya Industrial Development Corporation Limited wadan ha umyam Keseng apok kajing alam jong presiden badan bok dekhar kala ai tiru de kajing tho how chief conservator of forestry ban Dawa bu Shuh banang Pynthymmai ka Laisen jongka Henry kan shim de sinjam keting kat komi Kyndon jongka an Tangim ta sina kalyang jongka Hito hadien baka jingwan khanra jungi hakatu ka khatpra tarik stai shopo damsai ane sha po umyam habede tu ka Riangdo Veneer ngilawan budin menta ka sini shopo forest territorial kabade hapo ka ribhoi divisional ta haka jingi kando menta ka sini ngilawan pani kata ka status ka ika bajian adu untuk sini bangiwan bangi la ujor haka sitot yang dai biwan ujor te menta ka sini la kando DFO rengkat ka ranger rengkat WCF te kila ai ka status report ko babiak ki ong ba kila her hadin bagi bangila da ujor ta hak te ke jing ujor ki kila khen kila dia we pu we uding se lan ne bat tau ding met bat ki la seal ya ki machine ka ba ngila ong ya ta ka banso ba hadin bat la seal ki tu ki ka Riangdo Veneer kamla syura ban pentrei da ka tu ka machine ka ba phat yo ek permission kat kum ka jinglap jungi untuk sini kadai ka basha bat kedang bun ki ai menta kedang la ek inquiry bat na kaliang ki officer gila simkya but DFO la ai ka commitment ru wan ban bahaya ke jela Meghalaya tes ko nakaliang ka hi ka jongi idang up ya ka report sana ka MEECL ban ka pollution bat la da kine ki artali ki office bat la ne ka forest ru la da kam ka shimsting te komut ngin wan shong hangni la ne ha MEECL la ne ha pollution ngin wan shong pret ndo te kin sa su ba ka bor ba ta kadai ka te bas ko wai ru ngakan tui ka sarkar habede baka kamding kam khalau kaya kata ka forest act jing shisha hadin baka lami ka to ka jing ka hukum na Supreme Court habede baka ding khalau kila khangno hapo ka jela jungi ban ot kita ki ding ban khayi to ki ding ba te ngindala pej bine ngi wadi kita ki resolution ngi wadi ki RTI ngilap baka sarkar Meghalaya hau ar-hajar pra kila pas ke resolution hendrai hak ar-hajar kandai ba katu ko porbat ngiyo ya kata ka RTI ba ar-hajar kandai ki klem pha ya kata ka resolution shapo Delhi ban ya keren ya kata ka mat ban exam ya kata ka jingot ding hangni apo ka jela jong ka Meghalaya tangi na kaliang ka sang ndai bangi shoni ke jat pendeu lojong ndai bangi shoni ki nongbala ndai bangi shoni kita ki badan lada ki ya de kalenti hendrai nginyele shitam ni bangin kenang lo di kini ke resolution ka ba ka jela Meghalaya ka sarkar barim sarkar thamai adu menta kile klet te hendrai ka ba pausai pat kalong gumni ke haba kile kimender kile kita ki bomdei u khasi ki kem wot ki penalize wot hendrai ka ai pat ka ba menta ka ba jia pat dale umender spending don ski an mi sekita ki breu jong ka an ke ban jadai ki tangi na kaliang ka jongi nginum shlong ngim shong klikti ban ngira sustanar ru bakala de ke jingjop ko ka seng bakila sha seal gitu commission tengi maham jor ki ki company ki badan hapo yam barok khat jong ki industries habaki dog snam ki jongi ki wan pan hab diang sto pide ban pungkhuj ya ka pisa ka ba pide ban siu ya ki bat phimdei ban knyot ben ya ki ya ka dor bat pide ru ban ai lat cha diu try muluk ya badan kaliang ka jongi hi kum ka jingbu ka jing maham ndai tang ya ki ginu ki bale ka kamba anya po ka brih nyotra ba ka jela Meghalaya ngin budin bat ngin kendang lot sha baro ya ki ginu ki ba pendon kambak la ya kata ka mar jongga mai mariang ka jongi ta ka bale be ai ham kata king kong epi ya ka jike ya ka jengat li kelangat lupa ku bo ngamne kila depsil sisin bala sil komut ka penalize kan penalty kan don be te ndai tang ka wat kata kidang khen kidang dia ru kita ki bo ngai pi kita ki ding se kita ki ding mat
Bat kindala alap kanu umdi tang ya ka Riangdo la da bakla mano hapo kadai ka jingpe hi jong ko forest kinsa Pynkheiñ. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time. Skoda.